Ku beli shibun pi para log ba it ki baju page ki video ki jonga bat ki bala subscribe bro. Teha kane ka janmit ka bamenta ngam da don ban ya keren bat pi light tang ka we ka banga request ya pi ken. Ki para dok prasnam mo ki baju page ya ki YouTube video. Tengai la dehi nga pen pau pi ba nga dodon be tang kita ki video ki ba nga keren ki ba nga ju yasneng lem nga ju ya pen ilem nga pen pauru ila ka jong jing sngau ya kata ka jing suto ka jong nga te perlok be ija ka ne ka janmit ka we ka ba nga kwa ban ya 2 pm nga nadu ba pen mi video ha ki YouTube ngam da yo views te ngam yo view mo ngada yo tang da ki poteli ki view dabun ru tang ar spak ta bala bun palat te subscriber ru ngam yo te nre ngapat ngakwa tepi banong ba ngan yo ban pelat video kaban poi syaki hajar ki brew ki badai nak jaj benrew new trap jongi mo ki prari pradok prasnam ki khasi jantia kum tamo bakin ya petlem ki video ki jonga te hot lada pipe ki video jonga em teng la phim sngap bha ki long boring ki long su tight namar ba nga syukran khem da mi mo ha kata ka screen mo shu i tang ka dur ka jonga te henre pat nang ne syakmat ngan la ban nang yale mo ban ai kita ki jingkren ki ba long ki ba siso ke bat ki ba don jimin toy ya phi te nga karpat ya phi mo ba ban ya subscribe lem ban ya share lem khnang ba ngaru ngan sngo tenat mo bat nga sngo ki men sim ban nang ngai pen mi ki video ki ba nga da studi mo ya kita ki ba shua bangan penmi but haki ni ki video janga em ki banga penmi em ki de ki video ki banga pen pau la ka jong jing sngau habari ka no problem ka bodon hang ni hari lum khasi jongi de but ka bar pad de nga shai penmi ru ki video ki ba de shphang ka tin ki jong ublei ka banga la sot na ka bible te syong no ngalong uwe na gibaya batay lem lan le ubaya sneng lem te namar kata nga request ya phi ba please mo banya view lem ya ki video jenga subscribe lem ki video jenga te lada phi chem ka no ka jing phem ka no ka benta ka ba phikwa bangan batay lem sngubha ba phin komen harum ken te ngaru ngan se batailem ken ya kum kata ka problem ko ba phidon jia la dang ala mo la dang amla padangan sale kum no te sakawi de la pi ya kata ka benta ka ba pi hanga ba ngaduna ha kata ka benta ba kata ka jingkren jonga la ne kata ka opinion jonga kam ya hap phila ban komen harum kum ka jinga pen ilem te ngadai uwe na ki khun khasi khara uba i judgment re ubha mo but kum ya long lem ki we mo nga nga ida ka do nut baro mdei banga i nemta kano mo re nga i bid na la ka do nut te na mar kata nga kwa bana share lem ki happy leng ba ki video ki jonga shphang ki ki ba dei bat ka ri ba ka judgment re te sngubha perlok be itsin pat ngaya were phi sobha ban pelem ki video jonga sobha ban ya subscribe lem ban ya share ra long bala te khu blei shajar ngu ya phi bar ro ngin sakedu ha ki we pat ki video ki bangan senang penmi khu blei shibun